Problei kena beik sasisien ngelayawan biang syakanika online class jangi kaba yadai batka home science na kakot NIS 216 bat menta kasngi ngenya keren syapang ka ke ba mangingi penon kaman la kasngi ngin pet kani ka chapter ka keren syapang ka ang sapen ang sapet langi pi ni ka concept of development te ngin keren syapang ka kani the concept of development ka chapter 18 ya kan ni phindap na na ka kot jong phi ka kot book 2 jong phi te shwa bangin sedang kan ka class kum bangi shekle sum hawan ra ka kot home science jong phi hang ni phi ban don ru yo pencil bat kum jo yo kulom bat ka notebook jong phi khnang ba pin note down ya ki important points bat ba pin underline ru na ka kot jong phi ya ki ki balong important bat kum jo ru ba pin tho ya ki points ki ba kibadon kam geng ma ba phin song thu te lada phimpat pet ye ki tu ki wei pat ki class phimpat sngap ye ki sung bha khi lik no mata hi ki chapter bo bun ngala dep upload ha po ka YouTube te phila ban pet ya kono nong ko por tang ba yo baduna network ko baduna manga phidei ban download ye ki khnang ba om nom don kano ka jing thut ha ka jing puli jong phi phila bet ban ban don kam ye ka ha kano ka kapor te no pinyo ban sngap bet ban ta ban dom don no jing thut te khi download ke nya ki no te ba pinyo lo ye kini ki video ki ban dang upload ma ane ki ban adep upload shedin na kan man pila adep subscribe ban ada pim le kom ta te khi le no man ta hi le subscribe nang ta on your notification bell ban ko aro ye phi ba pin ayanga at least one thumbs up bale ba lada phi le kom ta kan ni ka video kan push haka algorithm jong ka YouTube channel bạn nang ta ki wei de ki ba ngi ngim ithu e ki hre ki la ban panon kam ya kaneka ka jing don jong kaneka class hapo kaneka public domain ha YouTube channel te ko ble shibun ya ka jing le jong phi ka ta bat man ta shi sin don hi tungin ye pe da ka man tangan share ya ka slide ya ka screen but ngin ye pe no shi sin don ken ki kita ki ba ngin ha pe man ta shapang kata ka development ne the concept of development te ka concept kamut kam dei ka bala ngandangam jeliu ka detang ka concept dan ka jing sung thu jangi ne ka jing sung thu shai jangi shaphang ka ka ta ka development dan ne sha ka ta ka jing roi ka jing par dan ne ka jing kiu ka jing bha ha ka implang sa lang kum juru ha ka jing ing jangi this presentation covers the key points kani ka presentation jangi kan shu cover ya ki key points ki bashim na na ka chapter 18 na ka kot home science jong phi tem kumbanga la ong mane mde ba pin shu depend tang na kane ka video kane ka de tang ban shu batai phi ba pin song tho kham bha ha ba phi pule ya ka ka ba ki ai hang to ha po ko te phi de ban lek yang sha ka kot pule ba hai ki pe it explains the concepts characteristics stages and importance of development ha kane ka class ha kane ka powerpoint ka bangan present ni phi kan ngin explain ya ka ngin explain ya ka concept ka mot ka ta ka jing song tho shai jong phi de sha phang ka development characteristics kamut ka jinglong jingman jong ni ka development nang ta stages but kataki ki stage ke step by step jong kata ka development but importance kamut ka jinglong kam jong ki te menta what is bangin suthu ng kong ngidem tip ka kata ka development what is development is the process of growth and change in physical mental emotional and social aspects development is a process it's a process kabamut kaya na kaway ka por siya kaway ka por pet king nagta pet yala diru day ni he ni san kum nungim shu he shu san marsan kaya ngi nagta pa deng ni na he la san no la nang man le hi kadang naka process by process marsan kaya ngi jayu ngi long helpless ne ngi nang tang man yam ne ngi nang tang man yam suki ngi sanang man buny ngi sanang man itu me ipa kum ta ter sanang man par sanang man syong sanang man yeng kum ta kadika process te kata kaditang ha physical but kum juru
kajing itu kemur kognitif nang la ban sung thu mental nei mental kadan ka ji ka development la ne kajing kajing roi jing par la ne kajing sung thu ka ba kham shai ha kajing but jing perkhat jangi kum ju ha kajing sngo bar ha kajing ye dei par brio. It is a continuous starting from conception and lasting throughout life. Te kadai ka process continuous ka ba ya chi sha na do ba pun yangi ha ko ha do bangin da poisha ulum jing tep ngim dan ko wei ro ko por mi ang I have grown in I have developed enough, there is no more space that I should develop. No, ngin hadu menta ala dan sau post nan kadang bun shu kita ki development kan tamme spiritually, mentally and psychologically, also socially and emotionally. Let's say hakamet nang hian proceed hakaway pat ki benta kadang bun ba ka benta ka bangampat nang hakaba mga nang ya chi ya wat chi wat nang ta puli shi puli pat kum ta ter tenang tapat key characteristics of development. Kini pat kedai kita ki belong important key bong key kemut pi pilih talado do shabi ne kemut kedai ki shabi la ne kita ki the main important points ki banam kambha bangin sung thu pang ka jing long jing man jong kanika development ka kata ka development sequential follow a fixed order, example sitting, crawling and walking. Habang ikran siya pangka jing san ni kibriu kaya kalong humno nang kong kalong bit in sequential order de mdon no rubri ubakasha o biyat uyang shwa nang tapa de un sapar hadin de mdon kumta baro mangi ngi kha kum ka khulung la ne kum khulung ubam pat nang helpless. After that te ni sanang ban suki ngong ipi meneng nang ban bun san tek de suki ngas nang ban yo i ka khmat sanang ban nang ban rakhi sanang ban ya sanang ban yang sanang ban kumta ter ne te continuous abang continuous kumut kapeteng throughout life baro shigen terka jing injongi interrelated habang interrelated pat ka don ka ndai bakalong marwai ndai ka don bel ka jingya de iwei kata ka development jongi kayai support lang kan iwei pat individual differences development based varies due to genetic environment and upbringing. Hoi kadon kandiat kading ya per hakaba na kajaka bangi syong karokom penhe pensan yangi kabam gadi bangi yo nani naki jaka kadon ka jing ya per kandiat henreipat kilong kini kideki sequential hakaba mangi la pun syo hakpo kai me yangi bat nang tan dalak han ja yu misanang ban kelatia lane ban kelapelu ban syong ban yai kita ter ne te nang tapat type of development bentapat ngepet kidon kita ki development ru ki haki benta ba per bat ki bonjai teneng kong ngepet haga physical development bong physical ngikren barabor sapangka met ka phak jongi grow of body and motor skills kamut haga jing san hakit khot met jongi bat ka jing yang jongi cognitive development haba kren cognitive development ka kren sapangka neka brain development ka jing nang jongi man perkhat perdan ka jing kan mau jongi bat ka jing nang jongi kumlo ban reason it out lane ban man perkhat kan hatu ka badai ne ka balait ne ka bayong ne ka bali ne emotional development pat kadai barbor ka jing sngau jongi ka jing ka kren barbor shapangka jing sngau jongi ka jing song komen ka jing song si ka jing song tenat kum ta ter social development hab on social development pat ka kren bat ka thau barbor bat ki ka jing ya dei bat ka imlang salang bat ki paralog jongi bat ki brio jongi te pinyo ina do ki dang khulung ki stanat banya don pra khulung nang tanda ki dale school ki nang hi nei bon sing se prat kum no ki ni ki khulung ki nang ban ya lang parlog panan parlog jongi nei ka ka in need quality in us nei ka bala la don hi bangi de ki social animals automatically la dangi I love ya ki kena bakin baca yang mani ne school ne kum tam school le ki nang hi kum no ban ya lang perlok banon kita ki perlok bakhamjan ki don ki perlok basule kai kum tu ban adep no te moral development learning right from wrong moral development pat kade ki jing hikai la ne ka jing nang jongi kum no ka e ka babha bat ka e ka ba
yarap yangi ke e ka bom yarap yangi shibu menta haka kren ka khana haka rukom long rukom man jangi shibu menta i klung ne I don manu manu bashim yaka jingle kai jangi im shulet nang tapat ka ot ki kin kini e jingle kai jangi nama ka de jangi tangba ngede man hikaya ki ba kim dei banda pen mong ya itu i bashim namar balai itu ru i kwa e ka jingle kai jangi bat ide ban chupan nang tapat kumno ban kren politely lani habaki bakla kumno ban ya maaf bat ban ya yarap lang iwe pat. Tenang tapat stages of development. Mentapat ni pet yakiniki stages. Haka chapter 17 nila pet yakiniki stages of development in details. Dengan dan kamban ban yat bahabiang yakani chupet menta pet ke stages kalong gumno infancy. Infancy ke jinglong kulung kaya ngandu nang no nado zero ne nado badang ka hado arsnem. Rapid physical growth, basic motor skills and emotional attachment. Teha kane kapor nando kapor baka do kapor ba arsnem kilong kumno dan rapid physical growth kum ki he kloi bha kini ki khilum banang ta basic motor skills te ha kan ne ka arsnem kila nang kila le shibun bha kata ka jingnang jong ki ban panan kam ya ka thot net jong ki nei ban kumno ban ya pe nang kong e kilong helpless kinang tang ban yam te hadin nang tung ong pi ki sanang ban bun ki sanang ban pen ki ka khamat jong ki ban ithu ikini pa jong ki nang ta ban rakhi nang te hadin nang ta pat ki nang ban le kumno kila nang ban ha kan ni ka por kila nang ru ban let's say ban bu be ka kti sha po phim la shu kila la ru kila nang ru ban sei ki kti ki jat jong ki shabar par kila persyang ban hadin pada kila la ban pa kila la ban ya kila la ru arsnem kila la ru ban mare kila don ru kani ka emotional attachment hakani ka por kila nang ban keje ban jan ma ban jit briu ban jit ya ya no ya ki kmi ki pa jong ki bat ya ki nong sumar jong ki bahajan early childhood pat ka kren na ne ka thau shapang jong no ka thau shapang ki ni ki khlung ki ba arsnem hadu andrusnem te hakani ka por ki ka development ba ki don development of language and curiosity. Kadeha kani kapor pangistenar bahan pendom ban kreni ki kelum nomor bele kidang develop ya ka language ya ka vocabulary ne kidang don ka kentien bagi telun. Padahal kadeha kani kapor bagi kelum kidang curious bagi kwa ban itu ki kwa ban tip kidang sibun bah ka jingkeli balai uni balai utai balai pimle kumta ter ne. Then comes middle middle childhood pate kaya kumno nado nriusnem hado kad arsnem tiha kani ka porpat kini kikna tongin pek yang sedin ngile ayu kani ka por growth in logical thinking and social relationships deha kani ka por ngila sedang man sungtu ha kata ka jingya dei para brio ne ka jingya jan ka jingya dei ha kani ka por ngila sedang min tu itu ide mama itu ide para jong email ne ikan ta ter te kala don kata shushu ka jingya jan bat ka logical thinking ban perkhat ne ban perkhat ban sungtu khambai ki barok then after that comes adolescence. Adolescence barok jan barok ma pi yang de kita hakani ka stage adolescence khat arsnem hadu khat pra snem. Te hakani ka por ka storms ne hakani stress and storms period ni shay ang stress and storm period na marka dang shipun kata ka transition dan ne ka jingkla haka hormones jungi haka met ka pat jungi haka jing sutu ka kata lu. Te ka de ka ne ka por ba piyo ka puberty ki kena kan thai ka de ka ne ka por ba phir las dang man yo ekini ki monthly cycle jong phi lani monthly menstruation jong phi but kani kan kala pan khe samla ya phi ba ka jing mut jing perkhat jong phi ro kala pher then emotional changes te ka jing mut kam ta kan ka jing singo jing mut jing perkhat ka de ro ha kani ka por ba phi la shisha ban penyeper ki ki rang bat ki kan thai bat la don shibun ka jing le rain kum juru la don kata ka jing ya itenat samla ka jing itenat ka jing ya bi iwe patang ba kan mau ba kampat dei ka por ba phin shong kha shong man ma kana ka dei ka natural process ba phi don kum kini ki kam dei ka pop kam dei ka ba phin le rain no kam dei tang ma phin re ka dei ka dei ka ini ka stages of development hakaba mangi barokhat ubrio uya lengba thì phim đây bên lại ra nhá cái ní phim đây bên pani chỉ phim snooper là phim don kono no ka attraction này cái jing internet ya no là này phim làm cái don kata cái jing mud don này bon sien phim ngam jeliu phim ja no cái jing post new jong phim mình sni phim shong kom tu teng teng you are simply dreaming about something and you are lost with that thế kita ru kim kam đây cái bas new cái đây ka stages of development tambah đây ban
ban le no da ka kam ka chibo mta phi internet ye no phin shu ai no e ka met jong phi ye shong kha shong man yo kun yo ti no kam pat de ka por phi dang de you are still a child. Okay, adulthood mentapat hadin ka ni kan wan ka e ka adulthood ka sedang na do ka no na do khat pras nem shi jrong te ha ka ni ka por pat cái cái bật develop hấp bỏ mệt trong hàng chính một trong bậc khác trong cái này cái por part kelas sedang bah cái này emotional maturity stable social roles and responsibilities then nata kadau hadin me pila dap khat prasnem pila la ban yo ka license jong pi pila la ban yo ka voter ID jong pi pila la ban ya shimen talang kum kita ki rang ba tang basa shi sien ngan ong pi kam pat dei ka por ba pin pin kloi ya ka shong kha shong man jong pi namar pa kadang dei pidang jang su step ang tu ne pidang su step ya kata ka jinglong rang ba tang pi hadin khat prasnem tem dei banda kerki namar ha kan ni ka por pidang la ban nang hai lin ti shu ban nang pan klan ju shu il di kata ka emotional development jong pi kunjuru ka step nang taru ba pinlong stable hapo society factors influencing development takini ki factors lani ki benta ki banyarap ya kata ka development jongi te nang kong kadeki heredity ban kren heredity barabor kadeka jinghiar pateng dei bang isim nang no dei bang lahir pateng hangi lang baki kmi ki pa jongi mi yek pi jongi environment pat environment kadeki ka badon hak mat jongi saudong jongi bat kumju hak jaka bang isong isa kum family kaying kasam jongi ke paramarjan jongi ka school society kum ta ter ki kena ki jaka ke bang isong isa kita baro khoj it shapes lene it contributes lene ka no sin yang shi bun sha ya ka jing he jing san jongi ha ka jing bun jing perkhat ha ka jing tre jing ta kum perkhat perdan kum ta ter ha ka riam ka bet ha ka bam ka di nutrition pat ka ekata ka nutrition ka de ka bam ka di ka bangi bam nutritious di ka balance diet ha ka bangi bam de tambangi la bam la kadang la biang andre ha bangi bam bakan te ka met ka phat ka jingmut jing prakhat ka man sim jong ni ru kum ju te ka ya rap yangi ka de ka one of the factors to influence development health part habang yung health barabor kade kajing ko jing kiaro ka kano singyang bhalane kade ka way na kita ki factor kiba influence bah ya ka development shayu ini badon ki klung ki plakhat san snem de don ki khna plakhat san snem ba ki don kanura kanu ka jing pang ka bakim la ban he ban san kim la ban perkhat bha lani kim la ban puli bha lani kim long kum phi ba ki la ban ya ban yang bha ki long khulung sa kata ka de ka de ka jing duna ka kwat ka khia jang ki culture and traditions culture on culture ka de ka culture jang ka jing practice ka jing long jing man jang ka culture jang khasi nang ta ka traditions ka rokom le ka rokom man jongi ka niru ka ta ba ya kata ka development jongi ti nang tapan kawan saka role of family in development kanipat katakan role lani ka jing role kamot ka kamram le ka kamram lani ka ba mangi ngidon hay ka bangi don lani ngi practice hayeng hasam jong niru ka ya rabha ya kataka development jungi the family provides emotional supports and guidance but kaniga role kamot ka jingpen i de ka jingpen i ka jingdon jong ka yi jong kikni ki pa ki batip briu tip le ki banang ki ba kamai bha ki ba imba kataru kan ai guidance lani kan yarap ya ka jing he jing san jong ni baro parents significantly shape a child's personality and behavior te kikni ki pa barabor hi kidei kita ki role models jong ka jinglong jingman ka jing sung thu jongi na do ka jing ngai na do ka jing long men sim ka jing long priu kum ta ter ki de kikmi ki pa ki ba hikai next to that part ki nong hikai importance of development temen tangi la poi sha kani ka benta ka ong ka importance kamot kata ka jing don kam ha ka ni ka jing he jing san jongi helps individuals adapt to life changes kani ka development jongi stages of development kaya rap yangi bangin ya stage by stage bangin sung thu shapang ka jing im bat kumno bangin ya nang ba ka jing ha ka jing im jongi encourages independence self confidence and problem solving abilities builds relationships and contributes to society te ka encourage yangi ka rap yangi kumno bangin ngin build up ya lade bangin don ka self esteem self confidence bar kumno bangin itho ya ka ngin itho ya ki
jing jongi ben ngin thu nang kong ngin will see our own strength ngin sung thu ya ka bor jongi but kum juru kum no bangin ya lengba kini ki challenges lane problems in society but kum no ro bangin yarap lang ya ka im lang sa lang. Encouraging healthy development. Temen tapat kumno bangin yarap mano senyang lang syapsya kaneka healthy lani kata ka jinghe jingsan ka ba kot bakia ka bapura provide a safe and stimulating environment ka ban ngila ban yarap spang kani kadeba ngideban create lani ngin provide lani create the space the environment healthy environment haka bakam dei kata ka jaka syong jaka sa jaka puli jongi ka ban shuya daj ya shrut ka ba shuya mai ya ang nang ta ban shuya timsi tim telan dei kada ke environment ka balong safe ya barok hot ki kena kila bende kai kila ban ya cheneng shrum om non ka jing ma ka jing saw ne ka no no ka jing berngam ka jing berten nang no na ki bala he na ne prakhna encourage encourage healthy eating habits te ngide ban hikaya lade ban hikaya lade bangide ban bam ki jing bam ki ba bah ban penmerlian ban bam ki jing bam bah umdai ban shubam tangki fast food tangki jing bam plastik bat ban bam ru ya ki jing bam ki ba pen men saw ki kiat ku duma drugs support emotional well-being through love and guidance ngide ban ya rap lang iwe ya iwe pan ban support ban ai kata kejing ya Christian lang kam tamme ha kapor ba don gano ka jing du men sim ko kam tam ha kapor ba don ba ya brio kapor ba pang gum ta ter promote learning through books games and activities te ngideiru kumno ban yarap ya ladi ban yarap ya kiwei bangin puli ki kot mat kedai ka kot ka ba ban pensung thu yangi ban penroy ka jing nang jing start jungi kumjuru ki jing le kai but kiwei de ki activities teach moral values and respect from for others tengi dei ban hikai ban melien ya ladi ban hikai ru ki wei pat ki bawan shedien la ni ki berit na ka bang ile ya ladi ngi hikai ki wei nei kata ka dei ka jing hikai ka ba kong santam na ka bang ile ladi kemudian melien ka kita ki jing melien ni bangin burom ya ki wei la da ki dei ki ba he ne ki berit ne ki kme ki pa kum ju tung ta ter kham tam nei ki balasan na rang ba bar kum ju prakhna bat kata ka jing burom kasdang hi yanga nanga bat yala di ne nge borom ya ka met ka phat ya ka riam ka pe ya ka tin ka tle ha banga borom ya di ngan nom le klem akor ngan nom la ti man le klem akor ya no nuru te ken mau ka borom ka sedang na pi bat kan beteng haki we pat wat nom khmi den tiba ki we kin borom yu pi te phiru phin sa borom lang ya ki we she yes ngau ne em bon sin nga she yes ngau ba ki brio ki yang oh bakal le kum ta te ngar ngale lem ya ubrio ba bha ngar nga bha ya ubrio ba sniu ngaro ngan sniu lang cái ý kata cái keren ayu kata cái keren siapang jong pi ba pi long shisha o bampat mecho lane kabrio ka bampat la ban im haladi kita kita berokhat kidang pidang sha te mrao ha ka jinglong jong ki wei lada ki wei ki bha ka mot pi ru pin bha lada ki wei ki les niu pi ru pin les niu te kata ka pen i ba pin pat he pat san ha ka jing mut jing perkat jong pi te lada ma pi long ubriu la ni ka brio ka bala he la san ka mot pin don kam ya kita ne pin yeng skambet ya ka e ka ba ma pi sung thu bat pin nang yai le bha ba wala long kum no ro te mentang ila poisha bakut jong kanika lesson but lada ngile yakini habang itip yakini ka development process ngin sung thu ba kam dei ngin nom ngo e ladi ngin kham tip kham bnya e kamet ka phat ladi man ngin la man kham pdiam kham ba but sumar kham ba but ngin burom gen ya ta ne development is a lifelong process influenced by heredity environment and experiences teka development hi barabor kadega lifelong process kamut kapas dang na do bapun yang ya do bangin dayap but kani mano ba influence kani heredity kamut bahyar pateng na ime ipa ka role jong kikni ipa ka role environment but kum juru ka experiences jong proper care education emotional support are crucial for balance growth teki e kita ka jing sumar sukher ka bangi yo bar ka bangi aya ki we ka jing nang jing start education ka dega e ka jing nang jing start ka jing puli puthi but kum juru emotional support kamut ka ta ka jing
yo jing kersan ke jing sung thu na ime ipa na ki bahayi ngasem na kinong hikai but ke jing sung thu bapura ya ladi kataru kan ya rapshi bun yangi bangin tei ya kan ya ka imlang sa lang jangi kaba kaba kot bekia bat kaba pura te khana be ye nga karmen ba pila yo shibun ki jing hikai na kan ya ka chapta ka home science ka de ka chapta ka bastunat na namar bale ka kren becha pangjong na jong pi kahikai bet kumno bangin sumare lade bangin develop ka jingmut jing perkat ka bapura ka baklan nyai nang tapat kumno bangin bam ngin di bangin long baklan ka ai da ka bakam kong san ya kata ka ai ka man kam kong san man ya ka jing im jong pi nang kong ngide man imba ngide man nang man sumare lade ngide man nang man burom ya lade ngide man nang man penon kam ya ka pore ka spa ba ka bangin don ka tila jong man penon kam ya kita ki resources kum ta ter ter khnang bangin la ken man ka mai pat de nakatul ngin pen kamai yaki man pen he pen san haka jing yo jing kot haka jing ye long kawai haka jing ye sung thu jing mud iwe pat kum juru haka jing long priu jing long men siam jongi te ka ta kin ka pen ruspa ni ka ta ka de ka spa ba jongi ba nang ni ke ngin nang ya shakman te ka home science ka de ka subject ka bada sngot nak shisha hadu kata kata ba ngakerben ba pila yo shisha shibun ki e te kana ba e kuble shibun ba pila don hang ni bat menta kan ni ka video hang ni ka lakot kan ni ka kelas ngin pengkut no hang ni tangba ka kapram jong pipat kala sedang no kum ni hi te khielet menta kum ni hi nengkong pause ya kan ni ka video pin thot san tli ki e ki jing men toy la ni ki jing sung thu la ni ki na ka jing batai ka ba phila yo nda ka singi ka la ban de na ka powerpoint ka la ban de na ka jing batai jong nga ba kum ta ter ter la se ka la ban de na ka kot jong phiru tang mga kwa e phi ba pin sort out san tli ki points ba pin tho hang ni ha po comment box below there saya sisien la da pin pat subscribe nga pen kan mau biang epi bat sungu baha ban pet lut ya kini ki class ba khoi download ya ki pet biang ya ki le ya ka ba pi dei ban le bala da pi le kum ta de khna be e pin nom feel re na mar bele kata ka jing sung thu jong pi pi la pan ngam jil liu lu pa kum dei ban shu sa hang ni de ka dei ban rung kan ha kan ni ka experience jong pi ha ka jing im jong pi ka home science ka dei it's a life science actually home science home kabate hayeng hasem ko life science ka ba me pi pi pendon kam man la kasni te kuble shi pun mas tenat ban yo ban ya keren bat pi menta kas han lang ba jong kani video wat langam yo i pi face to face tang bakat no ngas ngot tenat ban poi ha dwar yeng jong pi le ni ban poi ha ka tendong skor jong pi ban ya rap ya pi ba pen sum thu ya kani ka benta jong kani ka kelas te kuble shi pun kena be bat min saya sembiang ha ka ka kelas